Shubor nakaslem jong unong san hima. Da kajing thrang ban penlong yi kashnong kathau ka bajirngam ban kumjuru kajing khot jing suba kaseng samla shnong dangar haringkat kajing trilang ban ka dorbar shnong dangar henin kasngi jong kasantarik ujilio kala rakhi ka World Environment Day ka bajilong man usnam dak ba penlong yi kajing thong dieng bat pen khot shnong habaro ki dong bat kilat jong kashnong dangar kaseng samla ka pen pau kajing sngo komen bakala yo ban penlong yi ka program bat ai khuble yi baro ki ble wan ban shimenta hak ba pen khot bat thong dieng Naduk ki skul bat ki office baper ki badon hapo shnong bat kumjuru ki SHG bat ki VO bat ki khana skul ki badon hapo shnong dangar hagani ngasngi la yo ban thong gumba hanyo phau tan rai ki sambai diang bala yo na ka social forestry bat ki ban ka sing samla kala shoot het na ki nursery daga jintmu ban wan ra ya ka khoi ka suba hapo shnong bat ka maryang ka bajarngam ka sing samla ka ai khuble kirpang ya ka police department dangar outpost hagaba ki staff baro ki le mi ban shimenta shitham kasing samla kanang penbhai kanik program hagis nam bandangwan bat kan airu ye kajing hikai ki nong shong shnong bat ki bawan balet bakin ya le khoj bat ban ombrat pathar ye ki bilor plastic bat ki be ki jakhlia habo shnong pothau hendai kim punan kam ki dustbin balabo haman ki dong kilan nakaliang jongi kaseng samla shnong dangar misno ban ai kajing khuble ya paro kinong yimbenta hakane ka sni abade ka World Environment Day te ngamla bandak khamda penpau ya kajing ai khuble ya baro ki ba yo bani simbenta lang hakane kasni kum ki school baro nado ki higher secondary ki LP ki UP bat kumjuru ki department bafer khamtam ki police ki balaya simbenta lang bat snong bani penkhoi bat ya thungding haman la ki jaka te kumjuru kajing thungding kajungi menta kasni ina poi hadu nyopo tenrai ki ding thung bani thunglang bat kaseng samla shnong bat kinukit kam shnong kumjuru bat ki school bakar fair ki office bakar fair bat kumjuru ngamla banda ai khuble kerpang ya ka dorbar shnong kabaya don rengkat lang bat ni hamanla ki kam bangi tre ki seng samla ya don rengkat kumju khamtam ya imadam ru iba ya don rangkat bat ni hane kimis ngasoban ai khuble lang yepi iba laya simbentalang ya kane ka jin kun nong bat jin tinding ka juni te tang kita hi khuble shuba